Shubor nakaslem jong unong san hima. Kawai ka video bala yo ring ling ba ka CCTV kala saprang menta ka sngi ka bapen i ka jing sha thambor we upulet haki ka to ka dingot ki runar ki bala le rung sha civil hospital Shillong ha ka arpu sautre unai wing ha ka ni ka video la iyo we upulet ubala sha be thong ha ki brio ki bamla ban i tho ki degi e namar ki laka e ki dur kmat jongki don apdeng kini ki runar ki bala ra de ki kinja tiar ban sho bandat yo te upulen kat kom ka ni ka video ki la don kombah nyongot ki runar ki bala rung shapo ka civil hospital kila mari sebadon upulet ubala pen lai ibu ni upulet ula syak syok syak dat bat syak kerdem ru hadian bikla dep syok dep dat kita girunar kila mi no na katai ke jaka